kuble kohimen kopara muntagasngi ka homework sa pule na ka gospel kat kumulukas kalanong pusau ka sam shispa kat kandai but kanobina wat klat tingin phai biang shaka gospel jong muntagasngi but hamtangi khadwe ngut ki apostol deshu khadar khadwe rangkan bat kiwe kisenran kidon lang ha kawe ka kamera kidon ha ka lock in the lockdown but kidon lang daga jingting ya kiju nasarai ki ingesem jengiru don ki ingesem sarai ki don lang menta haga jingetli mdena ga daw jong ka jingting bura mublay dai ka jingting ya une knyang kamlele mublay ula ban pandan kam kino kilat kelinti ban wanra ka jingetli ya ka ingesem jengi te but jisu lawan hapden jungki ula jingsugi ki kataru sngam kia kulmar but jisu ong kini ki kintian kelanong lai popra jisu ong ki bale via kulmar jingmot bale ki wan kini ki jing arta ten haki donor jompi matrai kane ki jingkeli kalong ka jingkeli ka ba kit jingmot chibon nabanda jungiru haba kini ki tayo ni don aga lockdown but ki wan ki jing ki rukam parkhal ki balai pujat bapan kolmar yengi jisu kali yengi ru kaju ka jingkali but don bok mau hi ula ai ka jubab ru nin pet ka jubab dekhat saupusa jisu long ki kan mau ia kiktien bangalakren kat bangadang don batpi bale gini ki jing artatin namar ngim kan mau ya kiktien jung ngaya sngo kawi ko khubar ka ba kamen chapangari Amerika menta namar kyong akane ka por ki pait ba ki akanrok ki akni ya ka Bible mangi kibadang lupa ya ke Bible. Nabanda kita ki bamdon kilaban download don kitin Bible haktin pareng tin kasi kilaban download ban pandon kam ye kini kisngi. But kawi ka jingkar pat junga IP namar ban lain naka jing arta tien jing kolmar jing mud ban yu jing suk kitu ki bala stang ban pule ke Bible nadu kitab Genesis hadu kitab jimpan pau ani te lada fiso fi bun kampalan te pule kum naru ka jutang batmai bat pin sai kumbau jisu la batai ngi pin lai naka jing harta tien jing kolmar jing mudah donut bat pin sa dap daga jing suk ukare sebala mi pan kitien paning kong jungu barabor long ka jing suk patfi ai bau jisu bala mi pan uba yingi haka yinga sanjungi un rum haka yinga sanjungi kine kisngi but un ai ngi ka jing suk haka teng pa baru kon baru man simbo koit